Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki samla thep kam pulet kan thai bat shen rang nagi than ba pher jong ka jella haga phra trek unai tung 8,000 ar kilami shakhmat banya khi halor ka jingpen slem jong ka sarkar ban pen mi ya ka result ka ba kila de banya khun nadu banai rempang 8,000 ar habakren bat kilat pathai khubor kila ong ka jingpen slem jong ka sarkar ban pen mi ya ka result jong ki kalak ta shibun yaki namar baya kanika kam lakhot nadu usnem 8,000 khat khandai bat ka jingpen slam jong ka sarkar ban pen mi ya ka result kalak ta shibun khamtam yakarta jongki shu na ka leng ki samla wat kam kila ong balada ka sarkar kam snap yaki jingaki jongki kin pen long sendan da ki jingaki bakham he The results dapat Ki ông mình tin là cái số nó này mát đây đi mà áp sĩ áp thì ông mình tin là bên này mẹ rồi ta bắt thì ông tin là how bên này chụp lại cái này là áp sĩ áp ơi cái số bên kia post lại anh bên cái này bắt chỉ sáng của bên ta giống như thu cái là cái vậy ban xe ban cái kia đâu không nè năng post cái bên Samlah kita mau nyoban banja presi ke recruitment kami marna tu arjar ke kendai balik ke kendeng saat kita namar kun samlah kita hiban yo kam jong imei pa jong kimian kilayam namar kun pin hapan pan ke bai keli hapan pan ki bai ban pulut bisa hayang ri ta gadau balai ki bagi state kala dapat le kata recruitment ke bor jong ko balai kami karya ka ai dau kerpat ke sarkar jong ke MDA bat ni kerpat lu yo home minister batu siam jangi badan burom jangi makin sibahan ban pelaj nang ban pelaj no ya kata ga result jangi nang bagala we jong kun samla kan long ke ba chongsa nyang ne nim kwa bi kun samla kin ban hum ne subo da kin islam kum ne kun samla kin ni le sei kim yo kam yo jam kim ban sai gi hapan ni le rum sige gi kam bumla ban long di ba bha pamiat ma kala ti kata nakale jong ngahi ngakerpat juga government jong ka MDA pat na baro ndri phongut ki MLA badan hang PH assembly pakin sing bahano pan ya kran ban robek na gene acing dan kam jong dikun samla jong kita kila letang na amlay sa office jong home minister em pat tem da kay kadaw try ba pulang bakan Islam kana inti kata kasyong ka jong government namar i daw bi kata ka roster system siam kan namar siam sipna ma la de bi kata ka roster system bale pat i daw bale Islam idon kambe ni dawa ba ka government ni menta ba kan pendak na opo jong ne benai tangar benai ni alat kan pendak na eka di jong baroi nadu jong di UB AB PSI MPRO bat jong di follower di driver baru tempat pemilih registrasi untuk mentah ya recruitment itu nadu arajar kat kendai ikir solpat nomor bidang pelek ya ganega exam nadu Januari minta kalau long kono sanpenan nai kila dai ban aino ke result ini nang ban tip kadang kira ni pas tu